Kublai ya phi baro Kaphang gabangan keren hapi menta kalong Ka Trinity bakhoy Ka Trinity bakhoy kadai ka tanrai do jong ga jingai Kristan Ha ka Trinity don lai person kita gilong ukpa ukhon bad umen sim bakhoy Kini kim long lai blay Henry tang uway ublay Haga jing perkhat breu jungi kane ka bom la banlong namar ki lai ki long tang uway ublay kumta u Jesus Christ u person ba ar ula pansyahi dalade ya ka Trinity bukhod lang ba ki gospel kikpa jong ka balang ru ki persyang ban pansyaya ka council jong kanisia ba jong ka Constantinople ki batay banya syapang kani ka jingmaya u Theophilus bakho jong ka Antioch upandon kam ng kong ya ka kantin Trinity house name sispa prapo edi ha ka jin tho jong u wong ba ublay ka ktin jong u bar ka jing star jong u kilong ka Trinity hadin kani utatalian upandon kam yakane ka ktin Trinity uong ka Trinity kadai uway ubakhotam ukpa ukhon bar umansim bakhot para bangai baro ka Trinity bakhoy kadai ka telong jong ka jingai Kristan kadai ka umpo liu bai ka tanrai jing shai jong baro ki jingmaya jong ka jinget ya ka neng inomla aban sempang tangda ka boso thu briu Henry rangkat da ka jinget ngin sala bas thu kham shai ya ka ne ka jingmaya bakraw na ba ka long ka bakantang bala ai pateng langba ka jin tho bakhot bar ka jing shai ka jing kai bahir pateng jong ka balang Insyamigani nagakot CCC ka number aspa lai pusaw hadu aspa sanpo bad aspa sanpoa ka Trinity bakhoy kadai ka jingmaya bakraw tam na ka jingmaya baro bad uway na garu khoy bakraw u Augustine hagaway ka sngi kat baw dang yai marway harod kaduryaw ban sutho ya kani ka jingmaya Kandil kansan ulay iyay way kanarin bay kabong tliw hagis yap jong garudurew palbun sin itong ya ka na gadurew da kilang hok ti jong i ba ipandam ha itay tliw kumta ula kali balay heb pitong ya ka na gadurew bat pipandam da ha ini itliw barin ba ilajubam yong ban perngat ya gani kadurel baru laong kumnu kani gala aban long bakat kani kadurel pin perngat ha ini tliu baret ini knaret ijuba ya phiru kumju pin amla ban skuthu ya ka jingmaya bakra ublay ha i khli baret jongphi bad hangta hi ikhna ilajano hadin gani wa Augustine bakhod ula song tho shai ba amla ban song tho janai ya kani ka jingmaya bakraw tam ka jingle ya ka dak jong ka Trinity bakhod kadai ka jingphla jinget bapaw jong ka balang ngile ya kani kadang ha ki jingle nem ba pher ya ki sacrament la pendam ha ka kateng jong ka Trinity bakhod kum ka baptisma ka jingpens khem ka jing pensle ya ki bapang ka jing plapom ka jing kente kurim ka jing kentang bishop ka jing kentang lengdo ban ka jing kentang dikan ya ka dang jong ka Trinity bakho ngile lai sin lai wat habatit ya ka baji u angel haba ulungdo ukur khu yangi bad habangi kurkhu yaladi haba ka balang ka hikai ya ka Trinity bakho kabut ya ka jingkai na ka Bible
Henry dang dan bun ki bakantai mantangan pen EFP katu kat ni naga Bible ban pensisya ia ka Trinity bakhon panengkong don tang uway ublay ngin syam ya kani naga kitab Deuteronomy kalnong ka banreu kat khot ka basaw na gospel jong Markus khat ar khot ar khandai next thi jong panengkong jong Paulus sa Timothy kalnong ka ba ar kat khot ka basan ka ba ar ukpa ulong ublay in syam ya kani naga kitab Deuteronomy kalnong ka balay puar kat khot ka banreu next thi jong Paulus apostol sa Kristan ha Kolose kalnong ka banengkong kat khot ka balay naga gospel jong Matthews kalnong ka ba arpusan kat khot ka balay pusaw na gospel jong Lucas khat way khot ba ar next thi banengkong jong Paulus sa Kristan ha Korin kalnong ka ba khatsan kat khot ka ba apusaw next thi jong Paulus sa Kristan ha Ephesus kalnong ka ba saw kat khot ka banreu next thi banengkong jong Paulus sa Kristan ha Thessalonica kalnong ka banengkong kat khot ka banengkong na gospel jong Yohanes kalnong ka ba arpho kat khot ka ba khanyo next thi jong Paulus sa Kristan ha Rome kalnong ka banengkong kat khot ka ba nyo kabalay ukhon u Jesu Christ ulong ublay in syam ya gani na gospel jong Yohanes kalnong ka banengkong kat khot ka ba nengkong hadu khat saw kalnong ka ba phra kat khot ka ba san phra kalnong ka ba arpho kat khot ka ba arpho phra naga kam jong ge apostol kalnong ka ba arpho kat khot ka ba arpho phra ka ba saw umen se ba khoj ulong ublay in syam ya gani na gospel jong Yohanes kalnong ka ba khat saw kat khot ka ba khat reu hadu khat nyo nangta nagat khot ka ba arpu hanreu naga lenong ka ba khanreu kat khot ka ba nyau hadu khat saw naga kam jong gi apostol kalong ka ba san kat khot ka ba lai hadu ba saw kalong ka ba khat lai kat khot ka ba ar hadu ba saw kat khot ka ba arhuwei kalong ka ba arhuwei kat khot ka ba siphau hadu khatwei ka jutang barim ka pan I ba ublay Ukraine yaladi om tang marwei yakani ngilap ha ka kitab Genesis kalnong ka ba nangkong kat khot ka ba apunriu kalnong ka ba lai kat khot ka ba arpuar nangta ngin syemru na kalnong ka ba khat phra nagasam paar kat khot ka ba nyaw kasam ka ba sispa khat khandai kat khot ka ba nangkong hadu balai naga kitab jong Isaya na ythulupa kalnong ka ba nyaw kat khot ka ba khat saw nagalnong ka ba khandai kat khot ka ba nriu nagalnong ka ba khat wei kat khot ka ba ar bat nagalnong ka ba lepusan kat khot ka ba saw nagiwei pat kijing pule ki kanthum ya ka jing na kitab jing phawa kalnong ka ba phra kat khot ka ba arpu ar hadu lai phuwei na kitab jing stan kalnong ka ba nyaw kat khot ka ba arpu ar hadu arpu phra kalnong ka ba phra kat khot ka ba lai hadu ba phra na kitab jong Ezekiel kalnong ka ba khat wei kat khot ka ba san kalnong ka ba lepun riu kat khot ka ba arpu nyaw na kitab jong Joel kalnong ka ba ar kat khot ka ba arpu phra bat na kitab jong Malaki kalnong ka ba lai kat khot ka ba nangkong na kini kijing sisya balapan I barhapo kijing gedaul nanti jong mansi makhoi ulay alam ya ka balang habaro kijing sisya nin syam naga gospel jong Yohanes kalnong ka ba khat riu kat khot ka ba khat ar hadu khat lai kalnong ka ba khat saw kat khot ka ba apusan hadu apun riu kabalang Katolik kahikai badon tang ubay ublay balada ukpa ukhon paru mense makhoi kilong ubay ublay kumjo kajihikai kabalang Katolik ya ka Trinity bakhoi ubay ublay hagi lai person kadai ka ba sisya lem kumta kini kijing penpau kinlong ki bom sisya ha ka Bible ngimla ban syam ya ka kantin Trinity Henry kini hanang gi pen I tengkren ya ka jingkai ka balang Katolik ya ka Trinity bakhoi kalong ka basisya nangta ubleiru ula pensyai suki pasuki hagi bon rukom insyam ya ka na kita na ka sithi sagi Hebrew kalanong ka ba siphau kat khot ka ba manengkong ka Trinity bakhoi ka ai sibon ki jingkai kum kanuksa ngidai ban buram yalade bat yekiwai
namar kilong ka temple umen se makhoi ngingen bayangi lasion chap dakadak jongga trinity bakhoi nadu bang yo ya ka baptisma kumta ngidai ban buram ya ka medjungi namar kalong ka bakantang na kani kadaw ngidai ban perkhan keren bad ha ka hok bad ka jingkhoi ngitep ba ublei ulong ka tenrai jong ka jing bar ka bor bandele ya ka jing kum ki kristan dai gani ka ba penlong ya ki kristan banangkong ban yo ya ka bor ba khlain bha pan syayam haki bon rukom tang namar bagi ngej how Jesus Christ ba chua ban sya penyam ki perta da ka jing slur lengba ka jing duai ka jing ngej da ki sam ublei ulong ka jakari bar ka bor jongi ubakloi banirap ha ka haba jenjar insyam ya kani naka kitab sam kalunong kaba sao pon riu kiyeng kisam kristan kidan kam ban pej pat bot ya kanuksa jong ka trinity bakhoi namar ya kiyeng kisam la penlong da ka jing bat la te song ya ki arngot da ka jing ya ka trinity bakhoi la penlong hapdeng ukpa ukhon bar umen se makhoi kinela kilong ublei bar ublei udai ka jing nakisti berengkong jong u Yohanes kanlong ka basau gar khot ka ba pra bar gar khot ka ba khandriu dado kasngi bangi yo ya ka baptisma ngilalong gi khon ublei kumta kum ka yeng ka sam kristan ngidon kamban phai sha ublei ha ka jing duai jungi paman kasngi ka jing teli bar ka jing men ha ka jing dai hapdeng ukpa ka kme bar ki khon ki dai ban long ka nuksa babha bamar ka leng ha ka jing dai ha yeng hasam balada ka trinity bakhoi ka dai ka pdeng du jong ka yeng ka sam kristan kata ka yeng ka sam kan imlang kan salang da ka jing bar ka jing suk jing men bashisha ngidai ban kan ma barabor ba ublei ukhot yangi balong kuma u ha ka jing dai jungi paman gasngi namala thaw yangi ha ka dur jong u nagane kadaw ngidan kam ban tip kumno ban penya dai ya ublei bad ya ki para briu ublei ukpa ukhot uber ya ki yeng ki sam ban penmi ki so babha khnang ban sandur ya ki yeng ki sam kabalang kari bar ka jaj ban riu babha ublei ukhon uwer ya ki yeng ki sam ban long ki nong penyasuk ban pen kot ya ki jingmong bala jot lapra bad ban ya lam biang ya ki bala sakma bad ublei umen se bakhoi un pen pau ya ki bala bure bad hikai ya ka jing shisha bad ban background ya ka jing dum na ki yeng ki sam kabalang bad ka jai ban riu shua ban pen kot kadon ki jing duai basong tanat jong Francis Xavier bakhoi kalong kumni ko trinity bakhoi bad bakan tang tam uba im hanga ngayaro emi ngamane yemi nga pendan burom bar nga yemi sya ya ukhon ban ya lamengi sya ukpa langba umen se makhon ban im bar ban he ban san ha ki lai pesan ki badai ublai junam bal bat la junam amen.